Wan hiar biang kipuit daki hajar teli hakasnong kandali bahap northern Afghanistan. Ha kaba kila wan boy ha ki pentor keba bat kila bamdu ya ki keba kane kawan ra ka jingkta shibun ki nongrap ha ki tugi jaka bat donru ki longjing kibla mat ya ka jingkurdu ya ukuba ki juhur ki jehab. Kat kung bajinge thu na wei unong mikmat ha ka tege snong kandali ubas Muhammad ulaong bakini ki puit kila wan hiar baik da ka kanhun bat boy ha ki pentor keba. Ki bamlut ya borok ki jingthong bajarngam kumukeu ki motor bat ki wei ki juhur ki badang jarngam. Manbe ne penyap ye kini ki puit ki nongrap ki lapanon kam da ki jar ne ki kenja musari ban sarlut ye ki. Kini ki puit de ki wei na ki kenja kenyang barakot ne lolot ba ha barok ka partei. Susu Muhammad ulaong ba ki nongrap barok ki medan forsu watang ban bamja. Namar ka jingbun kam manbe ye kini ki puit lada kim penyap ya kini. Ki jingthong jingtep kin deblut barok khoj. Kumjuru kat kum ka jingyo lum jingtip da ka United Nations Food and Agricultural Organization da itu ba mentau snam la bandu ukuba kamba iwe point ar million ton. Kane ka nem sniu ka deru ka sin ka balai ha gari Afghanistan kalamat bat kala pendu jingkermen ye ki nongrap namar ka jingduna slap ban hap ha ki tu gijaka ki ongru badai tang dau slap la ban bekrat ye ki ki puit. Kat kum ka jingpet ki start ka Food and Agricultural Organization kilang wa mentau snam ka jing sisa ki jing thung ki khambyang banya nujor ha kini kilai snam menshua handrai da jing bampoi perkhat ka 1 point no ka ne ka nem sniu puit ka bala pelong ka jing du nong ka bakrau ha ka bala duna ka bam mentau snam hadu snam u badang wan susu ka to ka ne kinong peniai kam ki ong ba ka ne ka dei ka buk share ye ki puit namar ka jing duna ka kom slap baduna ki kom penpiang penbet ha ka liang ka department ka thung ka tep ka Ministry Agriculture jong ka jala po ka jingpe usifa tula ACC aba ya kren bat kila sai ku bor loong bana kaleng juki kila shim ya kana ka kam bat kumbah nyo hajar akar ka jaka la da ber da kita ki dawai penyap kenyang hare ka jingbun pelat ki puit omla te la kam setia handa ya meta dan ka manbang ka pisa nang taban bun kinong trei sibun bat siu ya ka bayung penyang na ka benta ki tiar papenan kam da ki kor ki bor kajinge apat kalong haba phai kaliang gayo kot hapo gari kalahiar hadu kata-kata nakadau kajingki kathma ha kini ki snam bala lej balawan ra kajing du nong da ki billion dollar ha ga ba ki Taliban kilakni don borlut kar badon kamba prabusan persen kinong song kila imduk ha kajing sisa kari Afghanistan kade gawe negeri ki badon kita ki tiar klain bor bante lakam ya ki puit yang dagini ki tiar kadu no nakadau kathma ha ki arsnam bala dep kajing bun ki puit ban kiu sya ka sis pa sya ag di snam bandangwan habai keren ban uwei unongrap bu Abdul Ragib Kaziki ubadiru uwei na kinongrap baju psa na pe ya khandru fli kilongying han rementa ka snam par ulaong ba kajing thong jing tep la julor ku bandru pho nyo pho persen kan thop ki jingri ju u yi pai nongrap ki ut ba ki don kam ban psa yelate haba om dan keba om la ban penmi ya wata pat ki kuslai na mar kini ki poi ki ding bijakari tnen bat kha peleng ha kini bijaka bajan mat ki penthor bat ki la ban mat biang ya kare kan nam sniu ha kini ki snam ki badang wan